Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotarp. Una 18 jangka Voice of the People Party VVP u Dr. Baskem Marbo ula Kerensyai baka VVP ka klem kular ban wan rai ka imlang salang ka balaj na ka jinglum khajana daki kendon ai ya kan ni ula juba phalor ka jingkenno kinang yalam ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MCTODA halor ka jingdan ki khadab lum khajana jangka ke HDC hakit han Ribhoi district haba keren kilap thai kubor uba Baskem Marbo ulong bahalor kani ka jingkenno kadan ka jing song tho bakla namar haka manifesto haka jing yalap election bar ka jing keren jangka party ban yalap election ka VPP kalakular bahkan penduk pendam yaki khardap lum khajana bean ni ong bangin penduk pendam yaki khardap lum khajana bean ban ikren ru halor ka jing lum pisa bean haki surak ban khang yaka jing lum khajana kat kum ki kendan an ulo ban ong baka jing tho jongi haki manifesto bangi persya yaki khardap lum khajana kat kum ki kendan an kata kalong ka jing yalam bakla ka VPP ka klem ong ban persya kinu ki khardap ki balong kat kum ka an ban persya andre ni persya tangi ki khardap babu be an ula benrap uba marbo ulong ka jing ong baka VVP kalakular bakan wenglut yaki khadap lum khajana kade ka jing sngo thu bakla namar ka VVP ka klem kular ya ka imlang salang ka bomdan khadap lum khajana shu haka senchar pat bahi bat ka senchar ustim ka jing lum khajana kade ka badan benta bat ka imlang salang bat habalum khajana katkum ki anji kendon ka VVP kam persya naka por ka VVP ka pentikna baka jing lum khajana be an kam dai bandan bat ka jing pendan kam ya kata pisa upat ba ka dai bandan ka jingkit khli bat ka babiang jingkhen ulong kata ka dai ka jingkwa jang ka VVP ka clean politics kamut bang nginam lum khajana shu namar lada lum khajana shu daka eipan anya trekam bat ngi klem kular balada wan ka VVP hakabor kanam don shu kanu ka jing lum khajana nginam kular bat nginam kular ru ya ka imlang salang ka balaj na ka khajana bayat kat kum ki kendon ula benram uba marbo ulo ongru bahang ni kadon ka jing yasngo tho bakla halor ka jinglum khajana bat ka jinglum pisa be an ka VVP ka persya ka jinglum pisa be an bat krong pisa jubor hakilenti singkin amban persya ya kalum khajana kat kum ka kendon